to perlok ni ke por kat bagadang yat henti sa kan ni ka klau kan dei ka kha ka le snong hi ke kini ka henti ka yat ka ba sum sat ni stay sa te si jrong ka snong tengah don hang ni ha snong ti wi kan ni ka dei ka snong ti wi ki ong tu ki ba sek ngin khoi do sai ki on ti wi ni ka ni ka snong sai ki ong ka snong ti wi te boleh ngesut ke ni video mentah hang ni ka bamut bangamut ban pen i phiu ni we jak dawai kat bangadang yat ka ni kerenti ban poi ha ka ni ka kasum ka satjan ni ka ni ka dei ka pung tong ka ni la ong ko set ko pan ni ke ni don ye i prasnok ni ni ka satjan tengamut mon don kam ni hi ka daw nga su dan songkai ni ngalap yo ni we dawai te perlok kito ki basat pek sat support ni ka channel ko jonga mentah ni ngan pen i fi we jak dawai ba kong san baha ha ka ju im ko ni kum ki breu na khamlap kan rei ba ki don ni ji sitom te perlok mentah ya ngin ya batai na ni kon bat u ba ngai i ha ka ni ka jaka ha ka ni ka por ba mentah kan dei ka bang susut kai kan ke video te ka long ka video ka ba wan ra ji man toi lang li ge ti we ke ka bang mut ban batai phie kan ka por sa phang jong ni we kumbat ni jat kumbat pe ni nga trai phie i tho pe ngai suot ba tu tu ni u dawai tip u ye dei ya kan ka banta ka ji sitom sejrong ulong kumtu senia salandat da ulong kumte tik hang trai phi itho na shot hi ka kamera ta daw ka simjing nga ba ngan i bahai phi te ra phi itho perlok uni de dawai uba kong san baha ki por umpat lami baha ti dak don ki bri ki ba phone nga ba lan ra kung ni ja dawai ni dawai de jing pang jendis perlok te tang lo ni kum no phin la dengan batai benia bahai phi kini ke por nang ba phin sup kilo phin penon kam yu ni phin su khet tu sa su kerjau lene su dung ha iklat tu phin sa ayo ku breu dan jimpang stem ka bang ong ki nong kendong sini ni sai ong ke jimpang stem ta ai tang lo ni jadi ti klung badang rit kelak bang sudung sakhem de ka jar pun khoi tu sa ai di kat ba i kat ku kom long jong i klung dei bla kham he ai kham buon ba kham rit ai khim diat tang lo ni si jat la khoi jimpang stem baleng ong tang na ki kon jonga ki don laingut ki ba don jimpang stem tengah sumar tang de kini ki kumbat tang ni hi bar laingut ki la sat halu kat mentakin tu stem su dan la poi kat rius nem don ki badang thungdai kat asnem kuntu terter ti kita bar lengut kila jam de tang de ni kan bat te perlok firu nomor kata daw ba filada fi itu sa pendon kam lang firu pe nyen su ha jan hai kan bat nang ku itu sai ba long tu di sini sedian long te te pe tho ba perlok sai clear ba kan video dan ki perlok ki ba kong yang ba ka video jonga kam tak clear koi ka tang ngam la mai nomor bakat kamera ko jonga kam dei ka ba biang hadu ka ban shot ban tong clear video jonga te pelok akan ka por tang ka ngam ka isu ning se kan do pat ha ka por